Hallelujah. Hallelujah. Kaburom ka jingo ngi ai shu belai baro ko ki para bangai. Ublai jingilong badai hak ban yo. Ka jingiro hi bat kaburom. Nga ai ku belai i pi. Para bangai kin men ki para lok baro way po way. Haga kerteng batiang ka ba im banan bor jong try jingi po long Jesus Christ. Kene kapor bangin pendem haga jing duai naga banta jong pi ki badan kam haga jing duai yin duai na mata jong pi ki kong ki badan haga jing singo sit ki badan haga jing pang mensim ki badan haga jing em ka pi im haki umat haki por baro naga banta ulok jong pi ba pim don ka jing singo thu jing mot pi singo kun suet Pisnyaw rangli, pisnyaw tu ila de saudong pipai, don ubala bani rap ye fi. Pipai sholok, pipai shikin men, pipai shiki para, pipai shiki mei pa jong pi, don ubala bani rap ye fi. Kau penlong ye pi pisnyaw kun suet. Kau penlong ye pi pisnyaw rangli ba, pi yam. Kene ke we nga ong ye pi. Kakabu ye pi, bat kalat ye pi. Ubala bani rap ye pi, tang unekeng bo ulong Jesus Christ. Hakane kapor, in Kristiani pi, haka jing duai. Namar pidon kam, haka jing duai. Ketien jom blai ka ongkum ne ngap ko kong. Naga gospel jung yonis kat sau de kat ke bakat pra. Ublai kulari pi, baru ongkum ne. Ngan kun suet ye pi ngan wan pat api ki jing pang ki jing sitom ke badon ha ka do not jong pi ki badon ha ka men sim jong pi don doktor ubala ben penkia don doktor bakam krau uta ulong ujiso ukulare pi ko kong wang ngan kun suet ye pi ken mau ka ne ka wai Ujisu no me kun suet ye pi. Uno me kun suet ye pi. Ye kini ke umat ke jong pi. Ya mau Jisu. Ujisu snyo ba. Ujisu snyo ba la de pi yam hakmat jong o. Pi yam penrit ila de hagi kejat ke jong o. Uchem snyo ba. Kata yam hakmat jong o. Ngaken tu ye pi. Ko ki rang ba. Ki long kpa. Kalok kadai kajing ai jong belai. Kajing syong kha kadai kajing bu bet ka jong belai. Te syong kha, syong lok kat kum ka ktien jong belai. Kat kum ka ktien jong belai. Te ken mau ko ki long kpa. Pet yilade bat yit yilade. Lada piu i. Pila yat kelenti bamday. Hakane ka por nga kan tu ye pi. Pai no syo belai. Pen bet no kelenti jong pi. To yat no kalenti ke badai. Pulai ke ketin jong belai. Upol ong bakarukom ke bangi im. Ai bakan yedai baka gospel. Karukom ba pi im ko ke long kpa. Ai bakan yedai baka gospel. Lada pi yedai. Pilakum syangop haka jing pun syoy jong soitan. Nga ong ye pi. Pai syo belai. Ublai don bor ban yarap ye pi. Ban pelaj ye pi. Naga ni ke jing riam jong soitan. Amar ke ketien jong belai ke kentu bat ke keren yang bangin kendiak no ni kenja besniu bara. Ban kendiak no ni kenja besniu bara. Kawai ke bakat du nga ong pi. Lada pi kwa bangin duai menta jong pi. Hakane ke por ba menta. Kono jaka ka fidon. Hau pi i nang ne. Hau pi pek nang ne. Syong yilade. Rai kawai ke jing mot ong try rap yang ngan kelaba mot menta nado menta map no kijing palat kijing rengkang ki pop jonga nado menta ngan i eme ngan shikri eme ngan syarai ka ying ngan syarai ka lok jonga ngan i ka lok jonga pi kloid am ne ka por ini dua ne ka benta ka jong pi tong i pendam lang tong ini dua lang na menta jong pi ko kong ni dua na menta jong pi ko long kpa rang ba hane ka por ngin duai na menta jong pi ke long ying ro bam don shu ka jing e ba pinang ban ye e ba pinya yo no ka wei ka jing mot
Baka jing sup jong belai kan long ke ing kesam jong pi. Tong ini dua na menta ke jong pi. Try Jisu ngawan na khamat jome. May i gini ki kong. Ki ba yam bat ki ba sngosi. Ki jing pang ki jing shitom ke badon ha ka dok not ke mensem jong ki. Mede nong pen khia shisha. Unong pen khia jong ki met bat unong pen khia jong ki mensem. Ubalak pen khia eki. Isnai eki ko try. Sngosun eki ablay jong. Ablay mekular kan rat. Mem ju e kun suat yang ni. Mem ju e rang li yang ni. Melong blay badan ka bor. Melong blay ba kraw bor. Medan ka kti badan bor ban kner. Ban ya rap lem ini kong Jisu. Ban ya rap lem ki ablay jonga. Kta ulok jongki. Kta ki long kpa ablay. Bakin yo i ladi. Try kin yo i ke jing em jongki. Kinang ban i tu ikilen ti ya ko pa. Kinang ban tip, kinang ban sngaw thuk, kano ka badai, kano ka bamday. Try la daki i ko pa be. La daki dona ka bamday. Keren ko try Jisu iki kta ablay iki ko pa. Pen sngaw thuk iki blay. Ya rap iki ablay kan ran. Kinang ban sngaw thuk. Ablay ka bamday ka long ba pen sngaw si ya me. Ka bamday hi kan rat ka ba pen mong ya me. Ablay ka bamday hi ka de ka jong soitan. Ka badai ka de ka jong me. Ya rap iki kinang ban syam ika jingkal labamut ke basisha. Kinang ban i yeme, kinang ban syekri yeme, kinang ban syap ting yeme ke belai jonga. Try to le isnai iki. Try to sngaw sun iki ko pa be. Isnai iki ya belai. Kinang ban i ko try. Shilok shikurim shibatam jongki. Kin yo ka wei ka jing sngaw thu. Kin yo ka wei ka jing mon. Kin yo ka wei ka jing e. Kinang ban i ke belai jonga. Dek song iki ka jing i. Dek song iki ablai. Hakata ka jing sup ka jonga. Dek song iki ka wei ka jing mon. Ya rabat isnai iki ka belai jonga. Shim ko pa ikne barok ngi dua ngi pan. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Gila dep dua menta jong pi ko kong. Naduk menta wat sngaw kun swet wat sngaw rangli wat kuslai. Jisu ang unom e kun suat ye pi. Kolong kpa korang ba naduk mentaro ken mau ngong e pi. Im ka jing im ko pen sngaw ba yo belai. E yo belai. Siap tieng yo try. Im ka jing im ka ba ko ngo yo try. Ai ba ka jing im jong pi kan ide ba ka gospel. Syarai ka lok jong pi. Syarai ka long ing ka long sem jong pi. Ublen ker kui fi pun kerkui ngi bar olang namenta ke buram jeng o. Amen.